La pynsangeh noh ïa ka jingmareh kam pulit te wat khuslai kito kiba la pyni ba incomplete ruh ïa kito baroh yn pynleh biang tad haduh ban da ai pat da kawei ka jingtip. Bad sngewbha ban pynsubscribe ïa kane ka channel bad lada phi subscribe ngan sa pyni pat ba lano ka tarik kin sa update biang bad kin sa ai na bynta jong phi bad ba phin leit mareh biang sa shisien kin ai chance ka long ka jingkmen kaba khraw ïa kito kiba don ka jingthrang bad kiba la pynkhreh bha bad kiba la ïohi ba mynta kane ki fail hynrei mynta ki la ïoh lad biang sa shisien. Bad kumjuh ruh ïa kito kibym lah ban mareh ruh ki lah ban practice bha biang bad ban leh biang. Wat la ki paw incomplete na ka daw ba kim lah shisha ruh kito ruh ki lah ban ïoh ban mareh biang namar ki la postpone bad ki la suspend sha mynta te ki ong yn sa ai jingtip biang pat hadien. Te lada phi kwah ban pynthikna shuh shuh te sa pule kata ka jingthoh ba don hangtei bad don ruh phone number hangtei sa phone.